Hadin ba ka kenhun jong Lionel Messi ka Inter Miami kala job ha ka semi final Persia ka Cincinnati leng ba ka penalty shootout ka Inter Miami ha ka sin ka baningkong kala yo banrung siya ka final jong ka US Open Cup. Bat kan ya kendu final Persia ka ladu jong ka US Open Cup hausnem arhajar katpra. Kata kadai ka Houston Dynamo ka badai ka kenhun ka bayile kai ha ka Western Conference jong ka MLS. Bat ka don ha ka kerdan ka bahnriu ha ka mid ya point. Kajing yarung jong ka Houston Dynamo siya ka final kalong hadin bagalala on penlim ia ka Real Salt Lake dalai lakaway haka extra time. Bat ka final na benta gini ki arteligi kenhun kanlong haka arpnyau terik umanai September jong mentau snem. Henry ha India pat kadai haka step jong ka arpu praterik ka kenhun ka belong ka ladu haka nga jingile kai final jong ka US Open Cup kan yora ya ka trophy jong ka US Open Cup. Kabadai ka trophy kabarim tam haka jingile kai football hakari USA. Nalor ka trophy kaladu kan yora aru ya ka song pisa ka basyong dor laispa hajar US dollar lane san kulur tengka ne tam haka pisa jong kari India. Bat ka runners up kan yora ya ka song pisa ka bashispa hajar US dollar.